Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Good Shepherd Educational and Charitable Trust. La I admission nagam taka MBBS, BDS, BHMS, BAMS bat QA. Bantip kamania phone haki number khandai nyo sao san hnriu pranot bat khandai pra hnriu lai san hnriu iwe khandai pra. ALS, India's premium IAS coaching institute since 22 years, proudly announces face-to-face classes. Now, study from best IAS mentors from Delhi in Shillong. Admission open for IAS 2024 attempt. Register for the orientation on 4th August by visiting MIIT campus Brookdean, Dhanketi. Batch begins 7 August. Book your seat now. Call 8257-865-257. Sotrun na Meghalaya mentau la sedang ban yo Shabari bat la dia keleng gidukan he jongga Dubai, Kuwait, Sharjah bat syaki wei pat ki Jaka. Kumba Southampton ki Sotrun nagani ke jela la shalan Karnataka bat na Karnataka pat la shalan Shari Europe bat North America. Ka Mobile Processing Unit kepada na Umdihar Ribhoi District kalalaban penmi hadu arpulai ton usotrun ha ka Shitayo. Kani ka processing unit ka shimtang ya kisotron kiba shikilo shaneng bat kamtre ya kisotron kibarit. Ka East Garo Hills ru kadai ka way na ki district ka ba Kleinbha ban penmi sotron bat kisotron kiba nengkong bala shalan Shabari kidai kibala penmi na East Garo Hills. MP ka BJP Naresh Bansal ula dawa hayeng dorbar ba akari Rajya Sabha badai ban penkela kerteng no ya ke India sya ka Bharat. Laong ba ka kentian India, kadai ka kentian ka babu dagi pareng badai ban wengno ya ka kerteng India na ka riti sensar jonggari. New MP laong ba ka kerteng basisya jonggani gari kadai ka Bharat, ka balasot na ka kentian Sanskrit, bat kadai ka kerteng ka balabu naduk kipor barim baja. Ka BJP ka sngowit bahaya ka kerteng India hadin baki liang persya kila tau ya ka kenhun temai jongka ka balatip kum ka Indian National Development Inclusive Alliance lani ka baki khot lengkot ka India. Arngut ki brio kila yap nriungut kila mansau kentup ya arngut ki pulit bat nriu teli ki ying kila syathang ha ka miet sngi ding ha Manipur. Ka jing yap bat ka jing mansau ka dei namar ka jing senrek kuli napang jong ki runar. Ki henriu teli ying basyathang ki dei ki badan ha Bishnupur district. Lala pan tem ya ka jingja hadin bagi pulit bat ki sipai kila lech ka tei Jaka. Ka Central Bureau of Investigation kala pentip bagala dep ban ujor FIR halor ka jing sapriang jong ka video ka ba arngut ki kintei ki sya peniat lengkhoi ha Manipur. Ka CBI kala register case ru ya katai jingja hadin baka sorkar pedeng bat ke sorkar jela kala IT ya katai case sya ka CBI bahkan tokit benia ka jingja kadai ka belajar ka sautarik ujemang henrei ka video kala sapriang dang mentau benai ka Supreme Court kala hukum ya ka sorkar pedeng bat ya ka sorkar jela baki dei ban le AA no klempen slam show halor ka tei ka jingja nrei ka sorkar pedeng kala pentip sya ka Supreme Court bayakan ni ka kam kala dep ban IT ha ka CBI arpuingut ki MP jong kaliang persya na ki khan riu tuli ki seng ki badan ha ka kenhon jong ka India kilawan poi ha Manipur ban pet ya ka jinglong jingman jong ka jingya kan at ha Manipur. Kani ka kenhon jong ki MP kan lek ban ya kendu ya ki paitba ki basa sya ki thembat ki lum. Ka MP jong ka Trinamool Congress ha Rajya Sabha ka Sushmita Dev kala ong bakin ya kendu ru ya ka Governor jong ka Manipur ka Anusuya Uke. Nrei kila krensyai bakim tre ban ya kendu ya Menteri Rangba ka Manipur UN Biren Singh. Namar bakishim ba udai ma u ba penmi ya ka jing ya kan at. Kaliang persya kala dawaban penjari no daka President's Rule ha Manipur. Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sharma ula syong jingalang bat ki he pulit jong ka jela bat ki la shimrai baki dei ban le AA no daka kam persya ya gitu ki ba syongkha kena klem pat dei karta jong ki ban syongkha. Ka sorkar kan kerwit ting eru ya gitu ki ba syong lok bungut compare lagi dei na kano ka jait benriu ni kano ka jait niam. Himantau laong bagi pulit kidai ban pentikna baka Pokso Act kadai ban trekam salansar klemken la kadai na kano ka niam ru.
Uhi mantau la kamru ba nado ba ushimti ya sorkar ki kam sniu ya ki kentei bat ki kena menta ki la kamduna bat untre shutam hadu bakan da do jat sendon ka jing yap briu na kadau ka jingja ka balaja ha ka por ya yatra ki niam Hindu ha Tripura menta ka lakiu syaka shipawngut hadin baka wei ka long kme ka layap ha ka jaka sumaria ka namar ba la jor palat ka jing mensau kumbakalong menta nalor ki shi phongut ki balaklat ki don hadu lai phongut ki bamansau na katai ki jingja ka balaja ha kumarghat ha Tripura shibnai duna menta ki riungai na kaniam Hindu ki layat rath yatra badda ki spangut ki layatani ya ka kali ka bakit ya ka durjong Lord Jagannath Devi Aubhadra bat Lord Balabhadra nrei utalai bate ya katai ka kali ula tengku bat usainar elektrik bat kila don bun ba ke belasya lempat haga boarding elektrik. Ka sorkar pedeng kala siu pai luksan arlak syaki bahiyeng jong ke bayam. Bat ka sorkar Tripura ru kala siu laga jong ke bai luksan syaki bayap bat ki bamensau. Ka sorkar West Bengal kala shim ya ka rai ban tau laga jong ke board ka ban pet na ka benta ka bha ka miak jong kitu gibriu ki baju trei kum ki nongpen poi bam lani ki nongpen poi tiar syayeng gibriu. Ka sorkar kala shim ya kani karai namar ba ka kam jongki kam dei ka jingsiu ko bahe bat kim yo jing mentoi na ki company like no tang ka bai nong bagi trei hadin baladap bantau ya ka board on penrung kerteng ya ki baro khnang ba sorkar kan la ban penpoi jing yarap shiki tang na kadau ka jingbu a jong pilot lahap ban pensange no ya ka lengsun ka badai ban mi na nong ba Paris ban lecha Washington Kaleng sun United Airlines kabakit arspa nriu hunyongut gibriu kadai ban mi na Charles de Gaulle Airport na Paris ban lecha Washington Dulles Airport ha Virginia. Shikenta shwa bakani kaleng sun kan mi kinong apahara kila iper ya kador kadar jong pilot bat ki i kumba buat kumta kila yalam yu ban le test bat lalap shisha baula dikiat. Kila kem no yau bala saspan nriu benai harengkat kakuna kebasan hajar US dollar. Kakenhun sipai jongga Niger kalapan bena bu General Abdul Rahmani Techiani un simti kumukli nong sensyar jongga Niger. Uniu General udai ubabat kumukli tu jongga President Guard nadu usnem arjar khatway. Sipai kila kini no ya kabor sensyar nau Presiden Mohamed Bazoum bat kila kena ba shimlala ban penne ya ka syongsuk syongsai hapo kari umla ban kentiu ya ka yo ka kon bat ka sensyar ka khadar hapo ka jing yalam jong u kalong ka bembet unong Belgium ubadang lighthouse nem karta ula peniap yala ka jong ka kemi ula dain lengkot lengkai ya ka met jong ka bat ula tap hapo ka fridge bat hadian kata ula light bread ya ka fridge ha ka wei ka wa ba Napo ka fridge ki pulit ki lalap ya ka kiti ki jat brio bat lengba ka jing pla jong u lalap saya ka kli bat ka met na ka wei ka jaka bread nyut ka badan hajan ka te ka wa ki pulit ki layo kem yu na ka wei ka hotel ka badan hajan ka kat leng sun ha Brussels ha ka por ba umut ban Petrograd sha South Korea ka jing yo kem yu ka dei hadin ba laya thu ya ka ni ka jing ja ha u parlok ba ya jan bat u nrei umpoi perkat bon pentip siki pulit. Ka United States kala pelak ya ka jingirap tiar thma ka bahadu laispa 1,000 million US dollar ya ka Taiwan kenang ba kanla ban yadai la di na ka China. Ka US kala penbena bakan pha kham kloi ya ki tiar thma sha Taiwan namar ba ka por kam sha shu bandang penslem. Nalor ki jingirap tiar thma ki sipai ka US kin yarap ru ban ajing hikai ya ki sipai Taiwan kumno bakin pendon kam ya ki tiar. Kajing pa tiar thma ka US sa Taiwan kadai namar ba kajing yai beteng jong ka China ban pendik ya ka Taiwan ka China ka kam ba ka Taiwan kadai ka jaka jong ka katanat ka kot ka khia jong ka Somalia harengkat ka jing trailang bat ka World Health Organization kala penthmai ya ka rukom trekam jong ka ban yakun persya ya ka jing sapriang jong ka jingpang hepatitis hagni gari Kila penkrek pan rakhi ya ka World Hepatitis Day da ka jingkut jingmut bagin penduk jat no sendon ya ka ni jingpang haswa usnem arajar laipho.
Ka Turkish National Intelligence Organization kalayo ban siat yap yo nong yalam rangba jong kaseng leno Kurdistan Workers Party haka jinglek khanra leno jongka haki khaput ki badon haki tain shate jongka Iraq. Unong yalam jongka ni kaseng ubala klon yap udai ubala tip kerteng kung Mesut Shelal Osman nrei ki jukhot sen yu kum Zagros Chekdar. Zagros Chekdar ula penia so bat ka Kurdistan Workers Party House nem Arajar Shipho ha Syria. Ula lek ban sya pentebet ha Iraq san senem ganti. Ubat kum unong yalam bahakli do jong ka sengking atiar ha Sinjar. Unong India ubala syong lasa ha United Arab Emirates ubala tip kerteng kum Muhammad Adil Khan ula job ya ka khalai no sip ka pahetam. Ka Fast 5 Grand Prize ka peniale da ka company ka balatip kum ka Emirates Draw. Kania ka khalai no sep ka bo job ka dei ba ka company kan siu yu san point san lak tengka shibnai na ka benta arpusan senem ganti. Adil Khan udai architect na Lucknow but ula kenria na Saudi Arabia House nem Arajar Khatpra ban lek Malaysia Dubai. Ula ong ba ya katai ke pisa un thiet yeng ha United Arab Emirates but un pelur ru ban sengkam sengjam. Presiden ka Egypt Abdel Fattah al-Sisi ula ong ba dei tang ka United Nations ka bala ban tem ya ke jing ya kan at ha kan leng ke benta jong ka perthai. Ula kren ya kani ha ka jing ya lang jong ka Russia Africa ha Saint Petersburg. Ka Egypt menta ka bat kum ka president jong ka kanhun ha pedeng kiri Africa bat ka Russia. Kila don sau pukandai teli kiri Afrika ki balawan bani simenta hagate ke jingalang hagaba laya kren bon teli kimat nrei kaba ki khampele jingmot bha ki dei ke jing e jong kiri Afrika kito kilong kimat kublai.